khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki paidbah nongshong shnong jong ka shnong Lumshyiap ki la mih shakhmat ban pynpaw ïa ka jingeh kaba ki ïakynduh na ka daw jong ka jingbym ïoh ïa u khaw ration mynta la katto katne bnai. Haba ïakren bad ki nongthoh khubor bad katto katne ki longkmie, ki la pynpaw ïa ka jingsngewsih ba kim ïoh ïa u khaw uba ki dei ban ïoh. Bad mynta la katto katne bnai kine ki longïing kim shym la ïoh ïa u khaw uba ki dei hok ban ïoh. Ki la pynpaw ruh ba ka la dei ka por ban weng noh ïa u basam khaw ban ïaid beit ïaid ryntih bad ba ki nongshong shnong kin ym ïakynduh jingeh. Mynshuwa hi namar ba teng teng i shu ong ngin sa ai, ngin sa ai, bun ba i shu pynjah beit da ki bnai ki bnai ki khaw. Te mynta kane naduh une u bnai ba, une u snem ba thymmai mynta, i dang ai tang bnai ba nyngkong, ba ar, hadien i ai sa u ba lai. Te u sah sa u saw, ba san ba hynriew. I ong ngan sa ai shi ngan sa ai, haduh mynta ruh im pat lah ban ai. Te ka dang i baroh shi katto ba ngi ïa sngap, i ruh i sngap lang, i shu pynbieit pynbieit ban sa ai shi ban sa ai. Hynrei haduh kane kaba khyllipmat kaba mynta ruh ngim pat ïoh ïa uta u khaw. Mynta dang sah sa lai bnai. Te haba phim ïoh khaw. Kumno ngi hap shu ïa wad ram em ban ïa pan ram pan shah mo. Namar baroh shi katto shuwa ban kut bnai ngi la ong ban ïoh khaw ngi la shu thied shu thied kilo ruh teng teng. Kum lashai ruh ym ïoh, lashai ruh ym ïoh teng teng da ki shi borni ruh dang lut u khaw. Te ngi hap ban shu pan ram mo ngi kiba bam. Phi la ju wan ïathuh ne em sha ka bor shnong ka dei ba ïadei bad kane ka rukom pynslem da ki kong ban sam ïa u khaw? Ngi ïa kane te ngi dang ïa khih dang mynta kane hi kein. Long baroh shi katto te ngim pat ju long baroh baroh ngi ap beit kein ban sa ai shin sa ai te mo. Te ïa mynta pyrshah kynti te ngi hap ban ïa mih kumne kein paidbah ban ïa pyni ïa ka jingleh jong ka kein. Te ma bun bym ïa tip te mynta. La 200 tam i. Namar la lai saw jaka de. Lai jaka. Ki ai ïa ka basam khaw. Ka mut i bam. Hooid, lai sarai. Naduh mynno la i bam khaw ni ko? Naduh ba mih kane ka ïui kein ka kad. Ngi la da ki katno snem shuh mynta. Te phi la ïathuh khyndiat. Ngi ki kad i teng teng i shu buh da itu i. I book te bad i diary, i shu ai bad i diary, ong ngin sa ai shi ngin sa ai ka kad tama, haduh mynta don ki bym pat ïoh kein. Uta i kad. Te phi la ïakynduh em ïa, phi la ju ïakren em ïa ka sara halor kine ki khaw, halor ba slem ban ai? Ngi don kine ba la ïaleh ïakren ïa kata. Te mano ki ju bam? Kine ki BPL ki shong 5 kilo marwei, te ngi don ha ka kad ngi ïa don saw ngut, ngi ïoh 20 kilo. Mynta katba ïa don ha ka kad. Ïa don pat ka kad kaba 12 tyngka, te ki don ki ïoh tang 7 kilo. Kad. Ngi na ka, ngi nongbam khaw na kane ka ïew Lumshyiap te ngi ong ngim kwah shuh kein tu ki juh supplier. Ngi la kwah noh da iwei. Tang kata hi. Mano? Sngew kata shnong. Ngi wei u, wei khat ngi tai ba adi Kharlukhi ngim kwah shuh kein. Te mynta phin mut jied ïa no trai phin dei. Ngim pat. Ngim pat tip. Long kaei kaba pynlong? I la shu long kumba kren kai shi kren kai te la long ngin sa wan pynpoi khaw mynta la ma poi. Ngi hap shu ap shi ap ngi khamtam ngi ba shu bylla ma. U khaw mynta wa rem. Ngin hap shu thied shi thied khaw kilo khaw ïa u te ngi jynjar em. Ngi kata hi. Ngi baduk te phi jynjar te ngi ruh. Ngi thied khaw kilo shaei, ngin pyndap tang ba i ki khun. Kata hi, ngim kwah shuh hi ba kin ai da kajuh namar kan shu long kam ka te. Na ka por sha ka por ngin shu ai. Sa la shem taïew, na kawei taïew, sa la shem taïew, shi taïew la kut sa ki bnai la jan kut sa u snem ruh taïew khlem mih shuh. Te ka long kaei kaei em kaba eh em ïa ngi, ngi ba shem jynjar. Kata hi. Te thoh lypa te ka ka da duk sa jan. Tang ba i khaw ngam pat ïoh, ïoh ngan sa ai mynta, ïoh ngan thoh ngan ai mynta. Thoh ar bnai. Te ka kad bat ma phi ne bat ma ki trai? I thoh ïa tu balan tu. Ba dei ba kata bynta te ngi na ka liang ba ïa sam khaw lang ngi la ïa shai kylli i ba ong ngan sa pynpoi shi taïew shi taïew. Te i long bynta i ma pynpoi te ka daw ngi ngam lah ban sam. Hynrei te sha te mar shu poi te ngi la ïa sam ïa u khaw. Te lada kim pynpoi te ngi ngam lah shuh ban sam. Namar i shai buh teng kumta hi ngan sa pynpoi, sa pynpoi mynta ruh barim ngi dang sah shuh shi bnai. Te jong ngi tang. Jong nga te sah kumba lai bnai ei ei. Bnai ba saw, ba san, ba hynriew. Tangka hi na ka liang jong ngi. Ka mut na ka liang jong phi ïa sia phi biang beit ban sam khaw, ki nongshim khaw na phi ruh ki ïoh biang. Oh, na nga te ki biang lut. Mo na ini ruh ka biang lut. Tang ba na i kong Sara te kam ju biang. Wan ïathuh ïa nga kine ki paidbah ki ym ju ïoh khaw. Tang ba jingshisha shisien ba ka na poh DC office ka la pyllait ïa ngi, ngi la dei ban sam ïa u khaw. Hynrei pat da i Sara pat da i pynsahkut, pynsahkut ïa ngi, te ngi ruh ngin ai da kaei kine ki paidbah. Lada i kong Sara im ai ïa ngi, nga ngan ym lah ban sam ïa ki paidbah. Lada ai ma i te nga ruh nga kloi ban ai ïa ki. Mar shen poi te mar shen ai beit. Kaei ki daw kiba i ai ba im lah ban pynpoi ïa u khaw? Ïa kata te ngam tip, kata ka dei ka personal jong i, ngam lah ban tip. Ka mut ba ma i i dei i main retailer hangne. Hooid. And then i sa ai sha phi pat da ki. Hooid. I dei ata i wholesaler, wholesaler. I leh wholesaler da ka kyrteng para. Ba i tip na DC office kan, da ka kyrteng para ba i leh wholesaler. Te i dei ma i kan poi i. Okay, phi dei tang ki distributor. I dei distributor. Ne i la wan sei u khaw ne kan ym dei kham ai da ka daw ei. Ka mut da u poi sha phi te phi ïoh beit ban sam. Nga la poi ngi la sam. Ba tang shu poi te ngi la sam. Lai na tang mynta u ba lai bnai, bnai ba saw, ba san, ba hynriew. Wat la katta ïa nga ruh ai shiteng shiteng khaw. Nga khlem ïoh lang, ngam khlem ïoh lut ha ka por ba nga dei ban ïoh. Ïa nga shiteng, hadien ai ïa sa shiteng. Te nga ruh ka nongsam nga slem em ka por ba ngan ai paidbah. Na ka liang ka Executive Committee jong ka shnong Lumshyiap ha kane ka sngi haba kren bad ki nongthoh khubor halor kane ka jingeh kaba ki paidbah ki ïakynduh, ki la ong ba kum ka shnong ka sngewsih ban ïohi ïa ki nongshong shnong ki ïakynduh jingeh tang na ka daw ba kim ïoh ïa u khaw uba ki dei hok ban ïoh ha kine ki bnai ba la dep. Kane ka wanrah jingeh ban pynbiang ïa ka ïing ka sem jong ki, namar kiba bun na ki nongshong shnong ki dei kiba bylla mynsngi bad thied jingbam mynmiet. Na ka liang u rangbah shnong u Bah Phira Khongphai u la ïathuh ba u Fair Price Shop Dealer u Bah Dani Kharlukhi um shym la sam ïa u khaw ha kine ki san bnai sha ki paidbah kiba dei ban ïoh. Na ka liang ka EC ka la shim ïa ka rai ba kin ai por haduh 14 tarik Nailar ban sam lut sha baroh kiba dei hok ban ïoh, hynrei um shym la lah ban leh ïa kata. Na ka liang u Bah Khongphai u la ïathuh ba ka shnong ka la pynkhreh ban ujor da ka ejahar pyrshah ïa u Bah Kharlukhi. Shuh shuh u rangbah shnong u la ïathuh ba katkum ka RTI kaba ki la ïoh, ka paw ba u FPS dealer u la dep kit ïa u khaw na ka bynta san bnai na FCI godown. Shuh shuh u la ïathuh ba na ka liang ki inspector supply ki la phone sha u ban kyntu ban weng noh ïa ka jingujor bad kane ka la pynlyngngoh ïa ki kum ki nongïalam shnong, namar ki ophisar kin kyntu ïa ka shnong ban weng hato ka don kaei kaei sha lyndet jong kane ka jingbym sam ïa u khaw sha ki paidbah. U Bah Khongphai u la bynrap da kaba ong ba kum ki nongïalam shnong ki peit ïa ka khia ka shon jong ki paidbah. Mata te ngi hani ka long ba sa ñion beit ki kynnoh beit ïa ka dorbar shnong. Jong ne July ïa, u la ai na 14 kan. July, July. Ka na DC. Shong ba ki, shong ba ki ne ki dang ki bha bi. Ki ne ka. Pi mynta. Ngi ngim tip ei, hadien la wan complain ha ka dum nai ngi sa tip mo. Te ne mynta ka vigilance committee. Na ka liang jong ngi jong ha ka dien ba ngi la ïoh kane ka jingujor na ki nongshong shnong jong ngi ba ki kham ïoh khaw la bun bun bnai. Te na ka liang jong vigilance ngi la bud dien ïa kane bad ryngkat bad ka dor ka rangbah shnong bad ka committee jong ka shnong. Te hadien kata ngi sa, ngi la leit na ka shnong, ngi la leit ïakynduh ïa, ngi la leit ai jingthoh sha ka DC office ruh ba ban file ka complaint ïa kane. Bad ngi leit ha bnai June, te ngi tu ba na DC office ruh haba ngi leit te por da long DC u Sadhu. Te u la shim khia ïa kane, u la shim action. Te hadien kata ba da long ba na ka liang kata ngi la kyrpad ïa i nongsam, i nong supplier mo. Ba i Ha wholesaler ba in pynpoi noh ki khaw ki. Te dei kata ba haduh mynta ba ngi shem ba kim pat lah ban pyndep kata kaba ki kumba ïa la kular ïa ka ïa ngi ïa vigilance ka shnong ba in pynsam ïa u khaw ba nang sah baroh khoit. Te haduh kan kumta ka haduh kane ka sngi kiba ngi ai ngi kham pat lah ban leh kata. Te na kane ka daw ba long ba na ka mynta kane ka sienjam kaba ngi long ba ngi hap shim da long da kaba tyngeh ka shnong. Namar ba kane kam dei tang mynta ka jong ngi committee kane khamtam ïa kitu ki bapli ki rangli ki jong ka shnong mo ba kham ïoh khaw la kata bnai. Te No. I ki nongsan khaw te nga la kylli ïa ki, tang ba long haba wholesaler kham pynpoi ïa u khaw te ki long ki kim ïoh ki ban sam. Ha jingshisha ki la pynpaw, ki la wan ki kynduh ïa ka shnong, ong ba ngi pat ki, lo, ka khaw kham pynpoi, ki long ki la complain sha ngi. Te ngin la leit wad jingtip shapoh DC office, ki lap ba ïa u khaw mo, ba dei ban sam u khaw la dep, DC la dep lift lut baroh khoit napoh FCI. Te hynrei sha shnong ruh kham poi. Te ka jingkylli mynta ka long shaei ngin jah to khaw. Te ngi ruh na ka liang jong ngi ruh ngi kam ngi ong beit ba ngi nongsam, ngi supplier wholesaler ngi ong ba pynpoi lut to ba dang sah baroh khoit, pynpoi noh sha ngi, phi wanrah ne ne ngim tip, tang ba long dei ban ïoh ka shnong. Te hynrei haduh mynta ba dei long kam kim pat lah, kim pat lah ban sam to khaw, ki nongshong shnong ba dei ban ïoh to khaw, san bnai ki pat ïoh. Ba phi buh jingkylli. Ba ngi, namar ba ngi, haba ngi leit, ha kane ba ngi leit kynduh, ngi leit kynduh bad u DC. Namar ba ngi leit ki inspector lei te long, ngi kham leit shuh, ngi la leit sha u DC, sha level u DC ke. Namar ba ngi sngewthuh ba ngin ban leit ha ka level ka jong ki long kam poi shisha. Kong ai jingmut u Blei sa jingrak ba la pynlong ïa ngi kine ba ngi long. Ngi ïoh jingrak ba shai ka thaiñ. Bad kumjuh phi ki press ba la kloi ban ïa wan. Ban ïa ngin ïoh ba ngin ai ki jingpynshai ïa phi khyndiat shaphang ka jinglong jingman jong kane u supplier jong kane ka ba sam khaw ne hapoh ka shnong jong ngi. Une u nongsam u supplier u dei ta u kyrteng u dei u Dani Kharlukhi. Te ka long ni ka jingeh ka long ba ki nongbam khaw jong ngi mynta san bnai ki khlem ïoh ban bam khaw. Naduh bnai January, naduh bnai December ki khlem ïoh ban bam. Te hynrei kaba ngi la ïit jingtip, ngi leit ban ïit jingtip pat de ba baroh ka bnai khaw ba ki la baroh san bnai la dep lift. Napoh FCI la dep lift. Te u khlem poi sha ki nongbam. Te ngim tip shano u poi, shano u ïeh. Kaei ka action ba ngi la leh hadien ba ngi la ïoh ïa kita. Te kine ki kot ki sla ba ngi leit nyngkong sha u DC mo. Ngi la submit, ngi la ïoh lut ïa kine ki kyrteng ki baroh khoit ngi la phah xerox. Kine ki nongbam khaw. Ngi la ha por jong u Sidhu. Te u bapli da u la shim khia ha u bapli ruh la shipor la pynstop noh ïa kata ka jingsupply khaw ïa namar une u Dani. Te u la ai noh u khadduh. Te nangta u shah transfer noh hadien i wan noh sha Kong Kurbah, ngi la leit ban ïakren bad i, te ngi khlem ïoh ban ïakren bha bad i ha ka jingmut kam jong i. Te nga la shu submit noh ïa utu u khaw. Ngi la leit ha ka executive committee jong ka shnong. Te ngi la ai uta u khaw kumba 75% u la dei percent. Te nga la ong ïa i DC ba une u khaw u dei tang ïa ki nongshad kiad. Namar shi ba nga kren ïa i da kata ka kyntien. Namar ba nga ïoh uwei u sample ba na ki la wanrah na uwei ki fair shop ba bha. Nga la ai lang ïa i baroh ah. Nga tharai i ruh i la leh hi kaba dei ban leh. Tangba nga lyngngoh ba haduh ba ka rukom long rukom man ba dei ngam tip kata ka action i ba ki leh na bynta jong i ruh haduh kane ïoh ban leh mon. Namar ba ngi na ka liang ka shnong ngi la shim khia. Na ka por sha ka por ju pan por ngi sngewsynei hi to ka jinglong briew ngim lah ban biang. Ngim kwah hi ruh ba haduh kane ba kan poi kein ba ngin pynlehraiñ ïa uno uno, ngim kwah na ka liang jong ka shnong. Hynrei haba ngi ïatrei bad ïa kumta ka imlang ka sahlang jong u paidbah, ngi sngewsynei ïa u nongbam. U bapli u nongbam te u la sah ha ka jingdum mynta u kynnoh ka shnong ka leh aïu, ka executive committee jong ka shnong ka leh aïu. Hynrei ngi la dep ban ïaid, ngi la dep ban leh lut. Kaei kaba ngi dei ban leh baroh khoit ngi la dei ban leh na bynta jong ki. Te imat la lai saw bnai hi naduh bnai, tu bnai May hi. Te i la shu wan kyrpad, wa shu wan kyrpad ba ngan sa leh hangta, ngan sa leh kumta, ngan sam hangta u bnai. Te ngi nang ïa shah ïa kein. Te hynrei ïa mynta kane ba kaba khatduh te ngi la ai ïa i da ka ultimatum. Bad ngi la phah sign hi ruh ïa i. ba lada im lah ha u 14 tarik jong une u bnai ba ngin ïa shakhmat, ba ngin ai sha ki media, ngin ai ka FIR, i ruh i la kubur, i la dep sign, khamtam u supplier u la don, u la wan sign. Te ngi nang khmih lynti ba ha ka 14 tarik ngin ïoh lut iwei, hynrei ka kylla kham pong lut baroh. Te i pyni daw biang mynta i ong ba la shai la shisngi te ngim lah shuh ba ngin shah ïa kine. Namar kine ki kot ki sla wat ka FIR la don uwei na ki nongshong shnong jong ngi ba la dep ban leh. La leh ban leh FIR, ka jingleh FIR jong u te la dep ïoh lut ïa kine ki ba khaw la thikna ba la dep lift, okay? Hei ka RTI. Ka RTI la ïoh lut, la dep lift ïa u khaw. Te ngi la sngewhun kein mynta, hynrei ba baroh shi katta shu sngewthuh tang na ki briew ba ki ong ba la dep lift, hynrei da ka RTI ngi la dep, ngi la dep. Shang beit ba baroh khoit u khaw une san bnai ba da kumno kumno u dei ban poi beit sha ki nongbam khaw. Ngim tip na ei in ïoh, na ei in wan pynpoi u khaw, ngi kwah beit ba un poi. Bad ba ngi la kyntu ruh ïa, ong nadien kane ngin kyntu hi ruh ba ngim kwah shuh ba kum kine ki nong supply ïa u khaw ha poh shnong, ba kin nang supply ha shnong. Ngim kwah shuh ba kin nang. Ngi nang kyntu ïa, khamtam ïa u DC jong ka supply, ba in sngap lem na ka bynta jong kane, ba in shim khia lem ïa ka jingjynjar jong ki nong. Kumba phi tip hangne ha shnong jong ngi bun kiba duk kiba suk ba ki wan bam. Wat tang ba kin thied ïa u khaw, ba miet step kin ym lah. Ba kiba kamai mynstep kiba mynmiet. Te ngim banse ba ngin hap ban leh da kane kaba tyngeh namar ba katba ngi nang ai lad ïa i, ba i nang ong ba ai ma ka committee jong ngi kaba ym leh ei ei. Ngi ïa shah ïa ki. Ngim lah shuh ban shah da mynta u duk u suk ka la buh ïa ngi ha ka jingeh. Te mynta ka long ba ngim banse wat ka FIR ngi la pynkhreh, katkum ka jingïakut bad ngi la pynkhreh ka FIR. Ka FIR ngin hap ba ngin leh. Namar kaei ba ngi la dep sign, ngi la dep ïoh. Hynrei ngi i ba im don kata ka jingïatreilang bad ngi ka shnong. Namar ngi kwah ban ïatreilang bad i. Hynrei i im kwah ngin leh, ngin hap ban leh. Na bynta u rit u riang ngin leh shi. Ngin hap ïa shi. Phi long naduh mynshuwa phi kim ju wan complain phi. Hynrei kumba long naduh mynshuwa ruh ki la ju ud ïa u khaw ba um long. Hynrei hadien ba ka leit jia kine kiei kiei ngi sa lap ba u khaw bun uba bym long. Arsien ngi hap ba ngin return tang ha une u san bnai mynta ba ngi shim, ba ngi ïa peit ha ka jingïalam jong kine ki, kane ka committee kaba mynta, Vigilance Committee, kine ki la shim khia ha ki bapli, kumjuh ki rangbah dong, man ki dong, ki la shim khia lut baroh. Te da ka jingïatrei jong kine ngi sa lap ba pleng u khaw u dei uba long third class u khaw. Namar katkum kaba ngi ïoh dei u khaw u dei ban long A plus ban ai sha ki nongbam. Hynrei mynta u khaw u dei u khaw u. Kane ka RTI hi ngi ïoh hi kane mynta. Ngi la dep ïit kumne ngi dei ban ïoh u khaw. Te hynrei ngi wanrah u khaw ba kumno ba kumno ngim tip. Kane lei ba ong u khaw ba ngi kren DC ba mudi nga la mon se ba mudi u khaw set kiak te. Ym long kumno ban ta ba. Khat em ka dorbar ban kren ban pan jingshai na ka balei ba kam lah ban ai. Baroh shi katta kim ju jia mo kine, hynrei kine hadien ba kine san bnai ngi la khot ïa i. Ngi la khot ïa i te ngi la kylli, i ong to i ruh i la kubur ba la dep lift. Uta u khaw. Ïa kata ka jingsam i ong ngan sa kaba khatduh te ba katkum kaba ngi ïoh na u DC te ka dei tang ha ka 30 tarik u May mo. Na ka liang u DC u la ai. All pending ba, ki all pending ïa u khaw, baroh khoit ki dei ban sam beit noh bnai May. Hynrei kata ba la ïoh katno u DC ruh im suk ñiew. Wat ka show cause notice ba khot u DC ruh, ki khlem shym leit mih. Te kaei ka action ba ki leh na ka liang ka DC te ngam lah kyntu. Bad khamtam ïa kine ki inspector. Ka la don kawei ka sien lei ba ïa nga ki ong ba phi la dei ban withdraw noh ïa kane ka complaint ba ngi ai. Mo nga katba ngam pat ïoh u khaw ngam lah ban complain. Kaei ka jinglut jong ki ba ki phah ban withdraw ïa ka complaint ïa u khaw. Mano ba phah withdraw kine ki inspector? Imat ma dei inspector imat ba phone dei. Ngam banse ngam ban ïoh. O nga ngam lah ban compromise ba na bynta u duk u suk, na bynta ki nongshong shnong ngam lah ban compromise. Cause notice. Hynrei ka ngam tip kata ka show cause notice te. Kaba kumno ki leh ngam tip, kaba kam don ei ei te kaba ki leh ngam tip. Kumne kane ka ïa ka executive committee jong ka dorbar shnong ka. Ngi la khot, ngi la pynsngewthuh ïa ka. Ngi don kata te ka jingsngew briew. Ngim kwah ba ngin pynlehrain ïano ïano, ngim kwah ba ngin pynbudnam sniew ïano ïano. Hynrei kane ka, ïa ngi mynta ka um la poi ha ryndang. U paidbah mynta u mut u don ban harass ïa ka dorbar shnong mynta. U paidbah te um tip kaei ba ngi la dep leh, um sah um dum paidbah. Hynrei mynta lada phi la wan kumne, phi la ïakynduh ïa ki bad ki nongbam, nga tharai ki la shu thngan ta. Ma ngim banse ngi hap leh la tang ka step.